Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Saupotuli ki longying barjala ki basa bean lap ka KSU haka jingle jurib kakasi Students Union KSU laban circle mentakasngi kabadai ka hendru terik ubanai naitung hajar polai kala lej ban ai dorkas cha divisional forest officer DFO ka East Khasi Hills halor ka jing sa bean ki barjala hama hadep khola haka jingle jurib kaseng lala baladon laipo hadu saupotuli ki longying jongki barjala ki basa bean bat buntli ki dukan jongki barjala balawan shna klem ki kot kisla lane ki license katkum ka jingwat bini jong kaseng kalap bakat tenat klau ka aja ka ki reunion hindu bat shna ya ka mandir hama hadep khola haus nam khatnai spa arpolai bat ka jing aja ka long bet thik ban lenium om ban bu haisnong kaseng kalong kaba kamshir kai kalong ya kane ka jaka ki dorbar shnong kim shim lakam ya kane ka jaka namar ka dai hapu ka jingpet jong ka trat forest bat ki berubah jela ki yorung yo mi kat bamon klem kano ka jing perking ki jabo na ki telong yingru lala ba ki pentuj becawa bat ya ki jabo la shubret pathar klem nyokor ya ka mai mariang kaseng kalaong bakane ka jakaru kalong kum ka we na ki shlem jong kinong di drugs bat buntli ki jingji syatu lute ki jujie na kapor syakapor katkum ka kruo bala pha kaseng laong bana kaliang jong UDFO ulapan por na kaseng ba un let jurib bat ban penmino jaki bru ki basa bean hakatai ka jaka